Khubor ka Batesi TV. Pule MBBS ha India ne shabar ri kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bad kiwei kiwei de ki ri, ki dei ki top medical colleges bad ruh ha ka dor ba biang. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. U MLA ka North Shillong Bah Adelbert Nongrum u la kyntu ïa ka sorkar MDA ba ïalam da ka NPP ba ka dei ban pynstet noh ban pynkynriah ïa ki briew kiba shong ba sah ha them Ïew Mawlong. U Bah Adelbert u la ong ba um kwah shuh ban ïohi ba kan shu kut tang ka jingkren na kawei ka election sha kawei pat, hynrei u kwah ban ïohi ba shuwa ban kut kane ka samoi treikam ka sorkar ka dei ban pyndep ïa ka jingkular jong ka. Nga don ka jingngeit kaba skhem ba kane ka sorkar MDA 2 kan leh hok jong ka kamram kumba ka la dep ban pynpaw ruh mo ha ki mar, nga mut ha ka sien mar shen dep ka election ba kan dei ka government of the people. Te ngin ap ïa ka por, hooid ngi la shu shah pynkular, ngi la shu shah pynkhmih lynti na kawei ka por sha kawei ka por, na kawei ka election sha kawei ka election. Te nga don ka jingngeit kaba skhem ban ïakynti hi shuwa ban kut kane ka term ba kane ka jingthmu hi ban pynkynriah ïa kine ki paralok nongshong shnong katei ka jaka kan long successful bad kan long kaba jop. Namar na ka liang jong nga kum MLA, local MLA ngan ym shong thait, te ka dei hano hano ka bynta ruh. Namar kane ym dei tang ka jingmyntoi ïa ngi ki nongshong shnong jong kine ki marjan marpar mo. Kane ka dei ka issue kaba sahteng la slem ba kam dei ka constituency issue, ka dei ka state issue. Bad kane ruh kan long ka jingmyntoi khamtam ïa ki nongshong shnong. Namar kiba leit ban ïuh kjat ha katei ka jaka kin ïohi ïa ka condition mo, kumno ki im, ka living condition ka jong ki ka long kaba isngi, kaba sangsot, ka health hazard kam don. Mynta da wan kano kano ka calamities mo, kano kano natural calamities kein, la ka dei earthquake, la ka dei jingshlei um, kan long kaba isngi sangsot ïa katei ka jaka. Ma ka dei ka, ha kajuh ka por ngan ong ban ong ba dei ka slum. Bad ka sorkar hi ka dei ban shim khia, ka dei ban long serious haba dei ban ïa ki issue, kam dei ban slem shuh mo. Bad kane ka barricade nangtei napoh Them Ïew Mawlong ruh nga sngew ba totally ka dei ban weng noh, kan ym don jingmut hi ruh. Mar nga ngeit skhem hi ki nongshong shnong hi kin don kata ka jingburom markylliang, kan ym don kata ka law and order problem. Namar ngeit skhem haba khadduh da ka mih ka law and order problem, ka shu kut tang ka law and order problem ba jingïakhih, kan ym poi pat ïa ngi ban ïalam sha ka thong. Te ngeit skhem hi ba ka sorkar hi kan leh ban weng noh ïa kata ka barricade totally. Khnang ba kan long ka jingmyntoi ïa ka ïeng ka movement jong ki kali bad jong ki briew jong ka por. Namar kane ka jingjam jong ki kali, ka traffic congestion ka long palat, kaba la isngi palat ïa ka ïeng, ïa ka jingim ka jong ki mo, ki general public man ka sngi.